dorakat hak ni kapor nadu bangi yo ya kene kubor kaba I banker I lalong nong pran nanti nong yalam nong tak ni dong kan ke jungi ngidap jing dokumen kaba iola job ya kene ka benta kaba lalong sya ke jing kerku ke jing kemen yangi kum kadong kathai kumbo ong ketin lawan ra ya kuburom ya kejelah lawan ra ya kaburom ya kathai ke jungi kumjuru filalong sya to klun nong lam nanti nam tak kadong kathai ke jungi kumbo la ong dagina yalam mene snong kabarit regla sayo nu samla bolong sisa kanuksa babha nam ta jongi kham tam ni em magani ga juk ko bamta ka bagi khun samla ki phai khmat ta ki wepat ki ba ki pin sosi ek mi phai ki bahieng basam re pi ban ker pin kemen yangi ka bangi na ru no so ni lawan hang de ban sakhi ya ta ka sngi ko bakar pangkum ke yeng kasam ka yo ban pin kuburam kum ke yeng kasam ka kur ka jai ba kumju ru ki seng bhalang apo jongi ga dong than jongi ki yo ban pin kuburam kumbang ketin ke jong play kit ke lengkor ke dadang samla ketika lat ya piru I gentu kum ki man ke jong pi batu kit ke lengkor ba om tangkat ne ke de ba pin kut no pin ngop no kham tam ngi so thu ke ba kumbala ong hi ba bun ki khun samla ki im ki las dang kiu ke spot rai hadin ha ke chong kha chaman ha ke jingdi ki ba bun ki ba penu ai ki hiar no na kata kerdan ke ba ki gidon Nagaliang jongi kum ki men iwan bai mesim pi iwan merkit bok keduyang pi iwan ban kerku kerdo pi wanang ni syakmat pinang long sisa uta plur unong yalam lenti namta kani gadong than kam dai ba pin kut tang ni lesi gadai ru ka benta ka ba pi nang ni syakmat pin sawan nang hang ni ban hi kai lam yaki weiru ba kumnu gin yakiu lang ha kata runsan to pi pitan don ni kata thong nomor babun ngi I warki rangele kai gi babun ja ngi I gi jingele kai gi ba fer ikut tang ka baki kitibit yala de hendrai yak tu ka sap ka baki gidan kimju ailam yaki wei kata ka gi jinglong khasi ge jungi kumuyang kadon ka bentahi ge jinglong khasi ge jungi I khapna ka ta sap ko bau bleu ai ngai kan tu ya phi nang di sakmat pindon ka ta ka mensim ba phi pindon ya ka ta ka thong ban hi kai lam yaki wei bakin kiulang ha ta ka ba phi bidan nagliang jungi ge chwesi ngi don hakti ka jat ba phi inai mensim ya phi lada pidon kan no benta ka ba phi Kidon kami ke jeng kersan ke jongi ngin dan rekat pi kidon kino alam ke jongi hang ni laban kendu laga dai ka barit ka bakat nu kan nuru kadai ke jengi ai mensim ke jengi trelang ngam kwa kan tu ka por ni so tu baga por kal nangyat bangi kibok ke riang nam ta jong phi khamtam yes ngam ne shon poi hang ni yo ke jengi tu khana khamtam oi mi kha jong phi yudon hasanda jong phi khublai sibun kong ya ke jeng kersan ke jong phi nam ta khun jongi Kalwan ra ya ke burom ya ke dong ka than ke jongi dagar jeng kersan ke porba jong phi blai nagar ku nam ta jongi lang hak ne por ku be cibun